ki khubor ka bate si TV. Pindon kam da ka Mahindra Power Roll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet nishai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Station. Kasi haka. Mana boleh pecah ni mana sebab? Sham number 20. Em itu im dia dapat dia. Itu imut Bret no ice. Kani checking kan yai peteng hagi weki yo hashlong bat hagi baro ki district sapo Meghalaya kunjo ki food safety officers ki man check bat kin le ek bedon Hapdeng ka jingther ulabba lapsanru ki officer jong ka tanat badekmi ya ka jingkho jingsuba ka bam kadi kila let ban jurep kensan ya ki dukan de do hayau Laitumkhrah ban shemhi dalaki jong ki khman ba ki nongyo ki durut ban kamai jakpo halaki kam de jing de jongki kaba sosi kalong ba hakne kapor jong ka jing jurep bala senran langru do president jong ka Laitumkhrah market bat u president ka sengsamla Laitumkhrah kumjo ki pulit jong ka Laitumkhrah police beat house ki officer ka tanat food safety kilalap kumba arpau kilo ke Dohsyiar balas maput kumta marmar lakhot ye ki priu jong ka Shillong municipal board ban wan shimtino ye ka do balasma ban Bret no ha ka jing beteng jong ka jing jurep ka balas dang nadu ka por sau shiteng kini ki officer kilalap sa kumba arpulai kilo ke Dohsniang ka balasma bat omlong ban bamshu kumta kila Kurup bat IT se ki bor ka SMB ban le ye ka badon kam ka jingkho jong ka bam kalong ka bakong santam kani ka tanat ka kerpat ya boro ki badi marbam ba kin register khanang banyo jing itho lingba ka FSSAI license katkum ki kindon lifeway bracket 1 of the Food Safety and Standard Act 2006 bat ki day ban tip shai ba ladalab ki yadlan bat kile persya kila ban set along henriu benai ringkat ka kuna kabala ban kot hadu sanlak tingka katkum ka section 63 jong kanika act ini ka jingkerpat nakaliang jong ka Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya Shillong bakinong di do baro ki di ban one ban register yeledi bakin yo ya ka food safety license number kabadon kam katkum ka jingtha jong ka ai like way jong ka Food Safety and Standards Act 2000 ka jingpun chitong nakabenta jo kito kibom le lani kibom don ya kini ka food license kalong ka jing sha set patok ka balong henriu banai batru ka jing seal ka kuna ka balong ka balaban ka chuka sanlak tingka ka jingkan tu jongan kaliang nakabenta jo ki pai ba ki bati jingbam kalong baki dei ban le tikna ban nong die ki jingbam baki mar ki bala pot lani ki do ki bala de yak lupa lani ki bala sma ki bala pun namar kani ka nong bi an ka kta ka kot ka khya jong ki pai ba nong bam nong ti kani checking kan yai peteng hagi weki yo hashlong bat hagi baro ki district sapo Meghalaya kunjo ki food safety officers ki man check bat kin le ek bedon ka ini ka jingkerpat nakaliang jong ka Commissionerate of Food Safety Government of Meghalaya Shillong bakinong di do baro ki di ban one ban register yeledi bakin yo ya ka food safety license number kabadon kam katkum ka jingtha jong ka ai like way jong ka Food Safety and Standards Act 2000 ka jingpun chitong nakabenta jo kito kibom le lani kibom don ya kini ka food license kalong ka jing sha set patok ka balong henriu banai batru ka jing seal ka kuna ka balong ka balaban ka chuka sanlak tingka ka jingkan tu jongan kaliang nakabenta jo ki pai ba ki bati jingbam kalong baki dei ban le tikna ban nong die ki jingbam baki mar ki bala pot lani ki do ki bala de yak lupa lani ki bala sma ki bala pun namar kani ka nong bi an ka kta ka kot ka khya jong ki pai ba nong bam nong ti